Hello paralok baroh khoit. Ha kane ka channel nga pdiang sngewbha ïa phi ba phin peit ïa kane ka video haduh kaba kut, kumno ba phin sngewthuh bad phin tip ïa kata ka free recharge. Ha kato kawei ka video nga la upload bad nga la batai shai ïa phi ba kumno ba phin leh ba phin ïoh ïa kata ka free recharge. Shisha paralok, shisha ngan recharge shisha ïa phi tad haduh ba ngan da dap ïa ka 1000 subscribe bad 4000 kynta ka watch time. Te nga kyrpad jur ïa phi ba phin ïa kyrshan ïa kata khnang ba nga lah ban leh ïa kata ka free recharge ïa phi. Te kumba phi i hangne ha kane ka jong nga, te kumta hi ngan recharge ïa phi ïa kata ka free recharge. Phim donkam ban siew tang ba phi dei ban subscribe shuwa ïa kane ka channel jong nga khnang ba ngan dap 1000 subscribe bad 4000 kynta ka watch time. Phin ïoh beit shisha tang ba wat ong ba ynda phi la dep ban subscribe ïa kane ka channel hynrei phi la lah ban ïoh ïa ka free recharge. Ym dei tang kata hynrei phi dei ban trei shisha shuh shuh bad haduh kaba kut phin sa long i nongjop ba phin ïoh ïa kata ka free recharge. Bad balei ba nga ong kumne bad kumno ba phi lah ban ïoh bad kumno ba phim lah ban ïoh ïa kata ka free recharge bad balei ba ma nga ngan recharge free ïa phi. Ha sngap namar nga kwah ba ka channel jong nga kan dap shuwa 1000 subscribe bad 4000 kynta ka watch time. Te nga la lah ban leh ïa ka free recharge ïa phi. Sngewbha paralok subscribe shuwa ïa kane ka channel jong nga. Ïaid shah shuwa bad ïaid ap ba haduh ba ngan da dap ïa kata ka 1000 subscribe. Te phi la lah ban ïoh ïa ka free recharge. Te hadien jong ka ynda nga la dap ïa kane ka 1000 subscribe ngan sa pynmih video ba ngan ai jingkylli ïa phi ba kata ka jingkylli phi hap ban jubab. Lada phi long i nongjop phin ïoh ïa kane ka 149 tyngka, 28 sngi, 1 GB shi sngi data hapoh jong kata ka 20 sngi. Te nga kyrpad ïa phi ba phin ïa share ruh sha kiwei ki paralok jong phi khnang ba kan dap kloi noh kata ka 1000 subscriber ba phin ïoh ïa ka free recharge. Lada phi kwah ba kan long noh hapoh jong kane ka shi bnai ar bnai, sngewbha ïa share kloi kloi, subscribe noh wut wut, wat nym ïa ap shuh ïano ïano, ïa lap ba dier ka por. Te kumta nga kyrpad ïa phi ba phin leh ïa kita khnang ba phin ïoh ïa kane ka free recharge. Bun na pdeng jong ngi ki paralok la ngi dei i ki Khasi ne u Dkhar kiba pynmih video kiba hikai ïa ka trick ban ïoh free, kito kim dei ki jingshisha. Hynrei ma nga pat da lade hi ngan recharge ïa phi ynda nga la dap ïa ka 1000 subscriber. Te paralok sngewbha wat nym ïa khuslai bad wat nym artatien ba nga ngam thok, nga ngan shukor ïa phi hynrei ngan recharge shisha ïa phi lada nga la ïoh ïa ka 1000 subscriber. Te kumta lada phi ruh phi kloi ban kyrshan ïa nga, phi kloi ban ïarap ïa nga, te ïa phi ruh nga kloi ban ïarap namar ngi dei ban ïa don mynsiem lem iwei ïa iwei, khamtam lei para Khasi. Ngi dei ban ïa kyrshan lang na ka por sha ka por khnang ba phi ruh phin long ka jingmyntoi, ïa nga ruh kan long ka jingmyntoi ha kane ka channel free recharge kaba nga dang pynmih thymmai mynta ïa kane ka channel jong nga. Te nga kyrpad jur ïa phi ba phin subscribe bad like ïa kane ka channel. Khublei shibun.